ka Meghalaya TMC kan Wanlam Shapi ka Meghalaya Financial Inclusion for Women Empowerment Scheme. Hapo kani ka scheme on poi pisa shi hajating kashi banai kata khat hajating kashi snap shaki kinthei haman laki long yeng kum kala jingkershan bai banai. Hakane ka apnyo trek urempang Shanya kasap jong pi haki artli kisentil bat kershan ya ka Meghalaya TMC. Kyrtong ka TMC nakakhat Umroi constituency uba George B. Lingdo rengkat boru election agent jong ka parti uba Silong Manbha Masharing kila shakhot hajir banlej ai Jubab hakmat returning officer kate ka constituency halor ka jingkeno bikila Pynkheiñ ya ka kendon model code of conduct katkum ka kaiphat nakatanat pulit balayo pediang do returning officer lakeno bakala don ka jingpenlong ya ka jinyalang yelap election jong kate ka parti hakasnong umken hakapor shipho baje menstem bal hakasnong sarang hakapor shipho baje menmin kibahap hapo ka khat Umroi constituency klem kanu ka jingyo jingbin no returning officer kumtau returning officer ula ai hukum yo Kyrtong rengkat boru election agent bagi day ban ai Jubab hakmat jong haka arpo tarik urempang hajar arpo lai hakapor khatway baje menstem Ka jingkelar ka TMC na ka benta ka Meghalaya ka jingpintikna ya ka laway baprenai an ai jingarap khat hajar tingka shisnam shaman na kilong yeng jong kikna ki bapuliya ki school sarkar na markata ka TMC kan ai shilak tali ki laptop shabaro ki higher secondary bar ki khna puli college ban kirshan ya ka puli puthi ka baminta Hakane ka apnyo trek urempang Shanya kasap jong pi haki artli kisentil bat kershan ya ka Meghalaya TMC.